job jang a 5-kilometer run for unity bakantop ya umonas Bongrung nagashnang paham dumu nakalyang kishinrang bat ka samla Felinza Hansepi na purdua nakalyang kikintay layora ya kanam ladu jang katay ka jingyamare thong kabla pelong da ka office u superintendent of police ka Ribhoy district but haringkat ka jingitray lang ka office u district sports officer ka Ribhoy lambat ki board district ka Ribhoy kabla long menta ka stamp jang kalay pitering risaw arajab san kani kadai ka jingyamare thong lani ka 5-kilometer run for unity ha kabala stang na do kapon riusteng minstam na indoor stadium Sidon but pinkun ha indoor stadium umlingkaran ha kaba what happening ka jingjor ulapa ki samla ki le shimbenta shiraham ha kani ka jingko mare thong kani ka 5-kilometer run for unity ka jingthmu kalong banwanra ka jingetli ha padeng ki khon samla bantre na ka benta ka ba kamyat ka emlang ka salang badru ban hikai ki samla bakidei ban long ki bakot bakya bad ban kyar na ki aka ki jingdi basniu u senior superintendent of police ka Ribhoy uvias rathor ula shimya ka benta ban kawe lama kum ka jingstang kani ka jingya mare thong a ringkat ka jingdanang uba Orvili Masar additional SP uba Bobby Nongben DSO Ribhoy district lembat kiwe de na lor ki samla but what kibla no ka kerta kibla shimbenta hakani ka jingmare thong Ada hujan tak? Ano? 1954. Completed in 25 minutes 16. Like 26 minutes 4 seconds. Thank you. 54 seconds. He completed his run in 20.